Yeah, baby. Everything good and tight. Keep it. Lily Pasdinyan. Adeline Malkit. Pull this off. Kane ka kynthei ka la pynïap ïa la u jong u tnga bad ïa kiba jan eh jong ka. Naba baroh ki la pynduh jingshaniah ïa ka. Kane ka khana ka dei na ka film ba la ai kyrteng Ahas. Bad wat skip ïa ka video khnang ba phin tip na ka daw aïu ba la pynlong ïa ka ba kynduh jingshaniah na ki shynrang. Haba sdang ka film phin i shi kynhun ki briew ha kawei ka kali, ha kaba la ñiah da u Agosto bad arngut ki paralok jong u. Kita ki dei kiba kyrteng ka Pat bad u Liberian. Kine baroh lai ngut ki dei ki nongkhaïi briew. Bad la tip ba ha kane ka sngi ka jingthmu jong ki ka long ban leit die noh ïa uwei u samla uba kyrteng u Jack sha uwei u briew uba dei u businessman bad uba kyrteng u Master Stonehill. Kine ki la pynlong ïa utei u khynnah samla kum u mraw na ka bynta ka jingkamai spah bymhok jong ki. Hynrei katba dang ïaid bad ka lynti kaba jngai, katei ka samla kaba kyrteng ka Pat bad kaba shong lang bad u Jack shadien, ka la leh samla pynban jai ïa u Jack da kaba tare ruh ki kti sha ka jaka bym dei. Bad ynda ki la poi ha dam sait ki la ïaid sha kawei pat ka lad ban poi sha ka ïing jong u Master Stonehill. Bad tang mar ïa poi ha phyllaw jong u ki la hiar baroh saw ngut. Haba u Master Stonehill u la ïohi ïa ki, u la wan hajan bad pdiang sngewbha ïa ki baroh. Bad u Master Stone u da kdup ruh ïa u Agosto naba u la pynïoh nongtrei na ka bynta jong u da kaba die ïa u Jack kum u mraw. Hynrei kumne katba ki dang ïakren bad la aiti noh ïa u Jack sha u Master Stone, ka Adeline kaba dei ka tnga jong u ruh ka la wan hangta. Ba ma ki ruh ki dei ban sah miet bad pynlut por lang bad u mynta shi miet. Naba u la pynkhreh khnang ïa ka jingkhawai ruh na ka bynta jong ki. Kumta u Agosto lem bad ki paralok jong u ruh kim banse ki la hap ban kohnguh ïa u bad ban pynlut por lang bad ki ïa mynta shi miet. Ki paralok jong u Master Stone wat la ki la tymmen, hynrei da ki chik ba ler syndon ki wanrah na ka bynta ban ïaleh sngewbha ha kane ka miet. U Agosto lem bad ki paralok jong u ha kane ka miet ki la shu ïa peit kai ïa ki jingleh sngewbha ki paralok jong u Master Stone bad kitei ki kynthei. Haba u Jack ruh u la ïohi ïa kata u la ïalehrain bha ban peit naba la ijli shaba palat. Bad sa shiphang u la ïohi ruh ba u Master Stone u la ïalam ïa ka tnga jong u sha ïing. Kumta u Jack u la leit ban bud dien ïa ki ba ïoh kan jia ei ei naba u Master Stone u la buaid shaba palat. Bad katba ki dang ïa beh kai bad ka tnga jong u ka Adeline ka pynshrai haduh ba u Master Stone u la lymbup syndon ha ka shuki. Kumta u la bitar bad tim da ka sih ka sang ïa ka Adeline. Hynrei ka la pynmap ïa u ba ka la bakla bad aiti ïa lade ïa la u tnga ba un leh katba u mon. Hynrei katba u tnga jong ka u dang khreh ban pynlaw jaiñ bad leh ruh kum ki mrad, u Jack uba la long mynta kum u shakri jong u u la wan poi bluit hangta bad u la kyndit ban ïohi ïa kata ka jingleh jong u. Hynrei u la shah tim pynban ha u Master Stone naba la long kumba u wan pynthut ïa ki. Kumta u Master Stone u la ïalam noh ïa la ka tnga sha kawei pat ka mala kaba shalor. U Jack bad ka Jenny kiba long ki shakri jong ki, ki ïohsngew kaei ba u Master Stone u leh ïa la ka tnga. Hynrei ka Jenny kaba la trei kham slem ka la tip ïa ka jinglong jong u. Kumta kam kwah ban tuklar ei ei shaphang ka kam jong ki. Bad ka la batai ruh ïa u Jack shaphang ka jinglong jong ki ba un ym dei ban pynsngap ne peit ïa ki. Bad ka kamram jong ki ka dei ban shu trei beit ïa la ka kam. Hynrei la ïohi ba ka Adeline ka tnga jong u kam sngewtynnat ïa katei ka jingleh u tnga jong ka. Naba u la shu pyndonkam ïa ka tang kum ka tiar khlem da ñiewkor ei ei. Bad haba ka tnga jong u ka la hiar biang shapoh, ka la ong ïa ka Jenny ba kan sa pynkhuid lem ïa katei ka kamra ba shalor. Bad mar shu ïohi ïa u Jack ka la lehraiñ bha naba u Jack u la ïohi ïa ki ïa kaei ba u tnga jong ka u la leh ïa ka. Bad ha ka sngi ba bud la ïohi ba ka Jenny kum ka shakri katba ka dang pynai mynshuh ïa u Master Stone, ka la ai signal ïa u ba ka la donkam pisa da kaba khapbrip ki khmat. U Master Stone haba la ïohi ïa kata u la sngewthuh bad u la ong ïa ka tnga jong u ka Adeline ba un leit sum noh shuwa naba la syep ba dang shu wan mareh kai. Ka tnga jong u ka la shu sngap bad shu peit naba kam kwah ban pynthut ïa u. Kumta u la leit noh bad tang mar ïa poi ha ïing, ka Jenny ka la pynkhreh ïa ka tawel sum na ka bynta jong u. Kumta u Master Stone ruh u la sei ïa ka pisa bad ai ha ka Jenny da kaba ong ruh sa wan sha kamra sum. Ka Jenny mar shu ïoh ïa kata ka pisa ka la kohnguh bad bud ïa u sha ka kamra sum. Bad ha kata ka sngi ynda u Master Stone u la leit trei, ka lok jong u ka la pynlut por marwei ban pyrkhat bad babe pynban ïa ka jingriewspah u tnga. Kumne baroh shi sngi katba ka dang ïangkai shalor, ynda la jan miet ka la ïohi ïa u Jack uba dang jngikai ha pul. Kumta ka la leit ban shongkai hangta bad ka la khot ruh ïa u Jack ba un shongkai lang bad ka. Hynrei ha kaba nyngkong u Jack u la sngew lehraiñ bha, naba ka Adeline ka dei ka kynrad jong u. Hynrei u Jack u la shem pynban ba ka Adeline ka dei ka briew kaba bha, naba ka la kren ruh ïa u da ki kyntien ba jem bad da ki kyntien don akor, khlem da kheiñ ba u Jack u long tang u shakri. Ka la leh jan bad pynpaw ruh da ka jingsngewtynnat ïa u. Kumne katba ki dang ïakren kai, ka Adeline ka la tyrwa secret ruh ïa u Jack. Bad kane ka jingleh bha jong ka Adeline ka la pynkmen bha bad pynjah ruh ïa ka jingsngewlong nongwei jong u Jack. Bad kum lashai katba ka Adeline ka dang thiah, u Master Stone u tnga jong ka u la wan bad u la wanrah pisa shibun bha bad u la thep ruh ha kata ka duli. Ka Adeline mar shu ïohi ïa kata ka la khih bad ka la kylli ba yn pynshet aïu mynta ka step. Hynrei u tnga jong ka u la ong ba um pat kwah bam ei ei namar ba u dang sngewthait. Kumta u la ong ba u kwah ban leit khwai noh bad un ïalam ïa u Jack. Kumta ka tnga jong u ka Adeline ka la ong ym lei lei. Bad ha kata ka jingïaleit khwai jong u lyngba ka motorboat, u la poi ruh ban kylli bniah shaphang u Jack bad shaphang ki bahaïing hasem jong u bad ki ïatrei aïu. Hynrei u Jack u la ïathuh ba um shym la don ki bahaïing hasem bad um shym la don hynmen ne para. U dei u khun marwei bad ka kmie jong u ruh ka dang shu khlad ha kine ki khyndiat bnai. Nangta u Master Stone u la kylli ruh kaei ka jingthmu jong u hadien habud. U Jack u la ong ba u kwah ban leit skul biang bad lada u ïoh pisa un pynlang shibun. Bad u la ong ruh ba ynda u la kham rangbah u kwah ban ïoh la ka briew bad ban ïoh la ki jong ki khun ki kti ba kin long ki bahaïing hasem jong u. Haba u Master Stone u la ïohsngew ïa kata u la ong ïa u Jack ban pynurlong ïa ka jingthmu babha, u dei ban long u khynnah uba tipsngi bad uba smat ba sting. U Jack ruh u la kohnguh bad kular ba un long beit kumta. Nangta u Master Stone u la ong ruh ba lada u kloi shisha ban long u khynnah uba tipsngi, la shem snem un sa phah leit skul biang ïa u. Haba u Jack u la ïohsngew ïa kata u la kmen bha bad um shym la nang ban ong ei ei shuh. Hynrei u la ainguh ïa u Master Stone ba u long u briew uba bha bad uba sbun. Bad naduh katei ka sngi la ïohi man la ka sngi ba u Jack u la long shisha u khynnah uba smat bad uba kohnguh. Naba u don ka jingkyrmen ba ha kawei ka sngi un sa ïoh ban leit pule biang. Kumba u Master Stone u la kular ïa u, hynrei ngin sa peit la kita ki jingkular jong u kin urlong ne em. Hynrei katba u Jack u dang pynkhem kjat ïa u Master Stone, i kumba ka Adeline ka tnga jong u Master Stone ka ai lain bad pynibang pynban ïa u Jack. Nangta kum lashai ruh katba u Master Stone u dang pule kot khubor bad u Jack u dang pynkhem tyrpeng ïa u, ka Adeline mar shu wan ka la kyrshut hi bad ka la pynpaw da ka jingkmen ba u Master Stone u la pynthied ïaid thymmai na ka bynta u Jack. Hynrei ki khlem ai ïa u ha kane ka por, ki la shu leit buh sha ka kamra thiah jong u. U Jack mar shu poi ha ka kamra thiah jong u ha kane ka miet, u la kmen bha naba u la ïohi ïa ki sopti thymmai bad ki jingiwbih ba la pynthied khnang da u kynrad jong u. Katba dang ïaid ki sngi ki por kum lashai, katba u Jack u dang khap syntiew, ka Adeline ka tnga jong u Master Stone ka la shu peit pynneh ki khmat sha u Jack. Kane ka pyni ba ma ka ruh ka la ïa mad pynban ïa la u jong u shakri. Bad hadien kata katba ka dang thiah kai mynsngi, ka la phohsniew ba u Jack u la wan sha ka kamra thiah jong ka bad ba u la pynbor ïa ka ban ïa thiah lang, haduh ba ki la poi syndon ban ïangop jingïeit ha kata ka por. Hynrei ynda ka la kyndit, ka shem pynban ba kata ka dei tang ha jingphohsniew. Bad ha kata ka sngi kynsan ka la ïohsngew ïa ka jingsawa na ka mala ba shapoh, kumta ka la khie joit. Bad ynda ka la wan hiar bad peit, ka la lap pynban ba u tnga jong ka u Master Stone u la thied biang ïa la ka jong ka shakri da ka pisa tang ban pynhun ïa la ka met. Haba ka tnga jong u ka Adeline ka la ïohi kumta markhmat, ka la shu peit kai ïa ki haduh ba kin da dep ha ryngkat ki jingkthang bad pait dohnud. Bad ynda ki la ïa phet noh, ka Adeline marwei ka la shu ïam bad phet noh na la ïing bad ka la leit shong harud wah bad ka jaka kaba kynjah bha. Hynrei katba ka dang shong sngewsih hangta marwei, u Jack u la wan ban pyntngen bad kylli kaei kaba la jia. Hynrei ka Adeline kam shym la jubab ei ei bad ka la ïam pynban. Kumta u Jack u la sei da ka romar bad ai ha ka, da kaba u la thoh ruh ïa kata ka romar da ka kyrteng jong ka. Kane ka jingleh jong Jack ka la pynkmen bad pynsngewtynnat bha ïa ka Adeline, naba u la pynlong ïa lade uba ma ka ka lah ban shaniah. Kumta ka la kdup bad ïathuh ïa u shaphang kaba la jia baroh bad shaphang ki jingleh jong u tnga jong ka u Master Stonehill. Bad ha kawei pat ka sngi katba u Jack u dang thiah bad pyrkhat shaphang ka jingleh beiñ jong u Master Stonehill ïa la ka tnga jong u ka Adeline, ka Jenny ka la wan khot ïa u Jack ba donkam u Master Stone. Hynrei ynda u Jack u la poi ha ka kamra thiah jong u, u la shah byrngem pynïap pynban ha u Master Stone bad u la shah tharai sniew ruh ba u don jingïadei ba sop sop bad ka tnga jong u ka Adeline. Kumta u la pyni khnang syndon ïa ka jingleh beiñ jong u ïa la ka tnga da kaba tim artat da ka sih ka sang ïa u Jack. Hynrei hadien kane ka jingshah lehbeiñ jong ka ïa la u jong u tnga, u Jack u la tap da ka jaiñ ïa ka met ba la lyngkhuid jong ka. Kumne baroh arngut ki la shu ïam pangnud. Naba ka jingshah lehbeiñ bad jingshah leh khlem akor ïa la u tnga ka la long shaba palat bad ba la i pang met shisha, kumta ka la pynlong ïa u Jack ba un ïam pangnud. Bad katba dang mih ki sngi, ki jinglehbeiñ jong u Master Stone ïa la ka tnga ka Adeline ka la nang long palat. Dei na kata ka daw ba sa pynlong ïa ka Adeline ka tnga jong u ba kan kput ïa lade da kaba aiti met bad mynsem ba kan ïathiah tnga noh bad u Jack ha ka por ba um don. Naba dei ma u ba ju ïarap bad leh isynei ïa ka man la ka por. Kumne katba dang ïaid ki sngi bad ki bnai, ka jingïadei jong u Jack bad ka Adeline ka nang rhem. Bad man la ki por ba u tnga jong ka um don, ka ju pynlut por bad u Jack. Hynrei ka la jia biang ba ha kawei ka sngi ba u tnga jong ka u Master Stone um wan ïing, katba ka Adeline ka tnga jong u ka dang pynsngewbha ïa lade bad u Jack uba long u shakri jong ki. Ka Jenny marmar ka la wan ïathuh ïa ka Adeline ba u tnga jong ka u Master Stone u la wan. Kumta mar shu tip ïa kane ki la pynkut noh ïa kiei kiei baroh. Ka Adeline ka la phet noh sha ka kamra sum bad ïa u Jack pat la phari noh. Kumne katba ka Jenny ka dang pynbeit ïa kata ka jingthiah jong ki, u Master Stone u la wan rung sha ka kamra bad u la kylli na ka Jenny shaei ka tnga jong u. Hynrei ka Jenny kam shym la lait ang naba ka la sheptieng palat ba ïoh u Master Stone un tip shaphang ka jingleh jong ka tnga jong u ka Adeline bad u Jack. Naba lada un tip da kaba pynïap un pynïap shisyndon. Hynrei bha bok katba u dang wad ïa ka, u la lap shisha ba ka Adeline ka tnga jong u ka dang sum. Kumta ka la long kumba pyndait thah kynsan noh ïa ka dohnud jong u. Hynrei kaba buh jingma pat ka long katba u Jack u dang khreh ban mih na ka ïing jong u, u la ïakynduh pynban phyngong bad u Augusto. Hynrei u Augusto u khlem ong ei ei ha kane ka por, u la shu kyrngah khlieh. Bad ha kawei ka miet katba ki dang ïabam bad ïadih sngewbha, ka la jia ba ki paralok jong u Master Stone ki la ïakynroi para ma ki. Bad u Master Stone ruh u la shah pynap da ka pistol ha u paralok jong u hi. Kumta u la ong ba shuwa ba kin leh ïa kano kano da pyrkhat bha, namar ba kane ka dei ka ïing bad ka compound jong u. Haba la mih kane ka jingïania, ka Adeline ka la pynjai jai ïa la u tnga. Hynrei la poi ïakynroi ruh sa bad u Augusto. Kumta ka Adeline ka la ai shi thap ïa la u tnga u Master Stone. Hynrei u Master Stone u la khñiat kylla pynban ïa ka ha kynroh. U Jack haba u la ïohi ïa kane ka jingshah lehbeiñ jong ka ha la u tnga, u la ai shi kura ïa u Master Stone u kynrad jong u. Hynrei ki briew jong u ki la bat noh ïa u Jack. Bad kaei kaban sa jia ha kane ka miet tang ngin ïa peit kham shakhmat. Naba kine baroh naduh kane ka miet ki la ïalait paralok syndon. U Master Stone namar ba la shah kura ha u Jack, u la phah ïa ki briew jong u ba kin bat ïa u. Kumta u la shoh ïa u Jack haduh ban da jem jai. Bad hadien kata ki la ïalam ïa u Jack sha kawei ka khlaw kaba kynjah bha da ka jingthmu ban pynïap syndon ïa u, bad ki la khreh ruh ban tih ïa ka thliew. Hynrei u Jack u la pynmap bad ki la ïehnoh ïa u marwei hangta. Hynrei phin sa tip balei u Augusto ruh u bitar bha ïa u Jack, namar ki don ki daw ha lyndet. Naduh ba u la tip ba u Jack u shah ïathiah bad ka Adeline. Bad ha ka step ba bud la ïohi, namar ba u Master Stone u la shoh ïa ka lok jong u ka Adeline mynmiet, u la pyrshang ban pyntngen ïa ka da kaba leh surprise ruh. Hynrei ka Adeline ka la leh dom bha bad kam shym la kren wat tang shi kyntien ruh. Ka la kyntait ruh ïa kata ka jingai sngewbha jong u. Namar ki jingleh jong u ki la long palat ban ïa kiei kiei baroh. Bad hadien katto katne bnai ka la jia, naba ki briew jong u bad ki shakri ki la sdang ban ijli ïa kine ki jingleh jong u. Naduh ki sngi hashwa ba ka Jenny kan ïathuh ba ka la hap ban leit phai noh sha la shnong, ka la don ka signal plant hapdeng jong ka Adeline bad u Augusto. Bad phin sa tip ruh ha kano ka rukom ba ka Adeline ka ïapoi bad utei u tymmen. Haba la poi ka sngi ba ka Jenny kan leit phai noh sha la shnong, la ïohi ba ka Adeline ka la leh diaw bha. Hynrei kim shym la ïakren ei ei, ki la shu ïapeit tang ki khmat. Naba ka Jenny man la ka por ka la die ïa lade ha u tnga jong ka u Master Stone. Bad hashwa ba ka Jenny kan leit noh, ka la shongkai bad ïakren shiphang bad u Jack, ha kaba ka Jenny ka la ïathuh ba ma ka ruh ka poi shane katkum ka jingpoi jong u ha kajuh ka rukom lyngba u Augusto. Hynrei ka Jenny ka la pyni da ka dur khmat ba kmen bad kren kitbok kitriang ïa u Jack hashwa ba kan leit noh. Ka la ai ruh kawei ka shithi ïa u Jack ban batai ïa kaei ba u dei ban leh. Haba u Jack u la sei ïa kata ka shithi, u la lap ba ka Jenny ka la song lang bad ka pisa ha ryngkat uwei u shabi. Tang mar kumta u la thang noh ïa ka shithi ba ïoh u Master Stone un lap ïa kane. Kumta kumba la ai jingmut da ka Jenny lyngba kata ka shithi, u Jack ha kata ka miet u la leit plie bad u la rung sor sha ka ïing jong u Master Stone. Hynrei u la lap pynban ha ka por ba u Master Stone bad ka Adeline ki dang ïathiah tnga. Kumta u Jack u la shim da ka wait ban pynïap noh ïa u Master Stone u kynrad jong u ha kata hi ka por. Hynrei kumno re kumno u Master Stone u la ïohi bad u la lait na kti jong u Jack. Kumta u la kynrup bad shoh haban da jem jai ïa u Jack. Hynrei katba u dang kynjat bad kyrdem ïa u Jack, ka Adeline ka tnga jong u ka la shim wut ïa kata ka wait bad ka la pynïap syndon ïa u tnga jong ka u Master Stone, uba la leh bijot ïa ka bun bun sien. Da kaba dung syndon ïa u da ki spah wait namar ba ka la bitar tyngeh. Bad ka jingïap jong u Master Stone ka la long kaba i shyrkhei bha. Bad hadien kata ka la sei bad la lum la lang ïa ka spah ka phew bad ïa ki jingdon jingem jong u baroh. Ki la ïamih bad phet noh shisyndon nangta ha kata ka miet, da kaba kit artat bad bret syndon ïa ka met jong u tnga jong ka ha kata ka wah. Bad ka Adeline ka la pynlong ïa u Jack la kum u tnga jong ka. Hynrei kaei ba kan sa leh na ka bynta jong u, to ngin ïa peit. Naba u Augusto ruh mynta u la babe ïa ka Adeline shaphang ki jingleh lajong ha ki sngi ba la leit. Ynda ki la poi mynstep sha shiliang jong kata ka wah, u Jack bad ka Adeline ki dap da ka jinglyngngoh naba u Augusto u la wan ap lypa ïa ki dang step sha shiliang wah. Bad kane ka jingleh jong u ka long hi thik kumba la tip lypa ba ka Adeline ka la kit ïa ki jingdon jingem jong u Master Stone. Kane ka la pynkyndit bad pynlyngngoh shisha ïa u Jack naba la paw pynban ba u Augusto ruh u dei u tnga jong ka. Ka Adeline ka la ïehnoh marwei ïa u Jack bad ka la leit ban kdup bad doh ïa u Augusto. U Jack u la shah ïong ngaiñ ha kane ka por naba ka spah ka phew ba la lum na ïing jong u Master Stone la ïoh pynban tang ma ka bad u Augusto. Hynrei ym tang kata, ki la pynïap ruh syndon ïa u Jack ha kata hi ka jaka. Bad ha kaba kut katba u Augusto u dang leit shajan jong u Jack, ka Adeline ka la sei ïa ka pistol jong u tnga jong ka ba la don lypa ha bek ryngkat bad ka pisa. Ka la siat bad pynïap syndon ïa u Augusto ruh. Naba u Augusto uba dei u tnga jong ka u la die ïa ka sha u Master Stone bad ban pynlong ka tnga jong u ba shipor. Hadien kata ki sa wan buh ïa ka Jenny bad khatduh la wan buh ïa u Jack. Dei na kane ka daw ba sa pynlong ïa u Master Stone ban shu leh beit ïa ki da ka bor ha man ba u donkam. Kumta ka sa pynlong ruh ïa ka ba kan kput ha kaba kut. Bad la pynkut ïa ka film da kaba ka Adeline ka siat pynkut mynsiem syndon ïa u Jack ruh namar ba kam i myntoi shuh ba un im. Bad ki shynrang hi kin sa pynjynjar ka ïa ka kumba la pynjynjar da u tnga jong ka bad u Master Stone uba la thied ïa ka kum ka tnga ba shipor na kti jong u tnga jong ka u Augusto. Dei na kata ka daw ba ka sa wan jia kumne bad ba ka Adeline kam don jingshaniah shuh ïano ïano ruh. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa ka khana, wat klet ban share, like bad subscribe ïa ka channel bad sa comment bad ai mynsiem lem ïa ngi na ka por sha ka por. Khublei ïa phi baroh.